Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit uba im uba jah. Ki tymmen mynhyndai, la ngam ïohi shuh, jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ na ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih, umpohliew jingsangeh ïa ki. Ka Hynñiewtrep Youth Council HYC Seng Kmie hynnin ka sngi ka 8 tarik u Nailar 2026 ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba pura ka North West Khasi Hills District kaba la pynlong ïa kane ka program ha Mairang jong ka samoi treikam kaba thymmai jong u snem 2026-2029. La sakhi ha kane ka sngi ba da ki spah ngut kiba la wan ban pynïasoh ïa lade sha ka HYC, ka jingthmu ka long ban trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew u Hynñiewtrep. Ki nongïalam kiba shakhmat la bynshet ha u samla Job Kharnaior kum u President, samla Lambornes Basaiawmoit kum u General Secretary, samla Kominglang Shabong bad u samla Rapborlang Marbaniang kum ki Vice President, bad kiwei kiwei pat ki para nongïalam ryngkat ki dkhot jong ka EC. La shim ïa ka bynta kaba kongsan ban pyndiang smai kum ki dkhot ba pura da u General Secretary ka HYC Seng Kmie samla Rangbah Rembor G Sayabon. La pynïaid ïa ka jingïalang da u Chief Organizing ka CEC samla John Lyngdoh ha ka jingïadon lang kiwei kiwei ki para dkhot na ka CEC. La don lang ruh ki dkhot ka HYC Women's Wing Seng Kmie, ki riew rangbah ka thaiñ, ki longkmie bad ki para dkhot na kylleng ki bynta jong ka North West. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa u samla Kitkupar Nongsiej, 23 snem ka rta, uba shong basa ha Kynshi, uba la wanrah burom ïa ka jaitbynriew ïa ka ri kum u nongjop ha ka lympung World Championship of Performing Arts, WCOPA, 2026 kaba la pynlong ha Las Vegas, USA, kaba la khur lai tylli ki gold medal bad ar tylli ki bronze medal. Ngi kular skhem ban trei hok khlem kynran dien ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Ai ba U Blei Nongbuh Nongthaw un lam lynti bad pynshait bor ïa ngi ha ki por baroh. Khublei shibun. Ïa ka hok trai bad ka sngap kyrpang u Bri Hynñiewtrep. Kane ka dei ka sngi ïa kaba ngi kum ki nongïalam jong ka Seng Kmie hi ngi wan hangne ban pynkynmaw biang ïa phi sa shisien, ban ïakren, ban ïatai bad ban sngewthuh ruh kaei ka sienjam kaba kum ki shipai, kum ki dkhot jong ka seng, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew ngi dei ban ïaid nangne shakhmat. Hooid, bun ki briew mynta haba ngi kren khamtam eh ïa kam seng, ki ong ba kine ki seng ki dei kiba seng, ki seng kiba isih ïa kiwei ki jaitbynriew. Hynrei ngan kren da kaba shai nangne ba ka Hynñiewtrep Youth Council hi baroh kawei la seng, la suit, la shor ïa ka, ym ban isih ïa kiwei pat ki jaitbynriew, hynrei ba kan buh ïa ka jaitbynriew jong la jong ha khmat, ba kan ïeit, ba kan kheiñ kyrpang bad ba kan ïada ïa ka jaitbynriew jong la jong na kiei kiei kiba tan ïa kane ka jaitbynriew jong ngi sha trai, shathie shapoh. Balei ngan ong kumta? Namar ba lada ngi peit ha kum ha kine ki por ki mynta, la shu kheiñ, la shu buh, ba la shu kynnoh ba ki seng bhalang ki dei kiba isih ïa kiwei pat ki jaitbynriew, ki seng bhalang ki dei kiba shu kwah ba kan don kata ka communal enmity, ne se ka jingïashun hapdeng jong kawei ka jaitbynriew bad kawei pat. Hooid, ym lah ban len. Ka jingïashun kan mih lada ngi kum ka seng bhalang ngi i ba la don ka leh shiliang, la don ka noh shiliang, dei ban ïohi ba ka jingleh shiliang, ka shah shiliang kam dei ban don bynta ha ka jaitbynriew ka jong ngi.